Hapdeng kijing sausi yampai donuan kalong kemi jong uwei unong bela ti doyong da kabaong kumno ngan sumar ya ki khun ksiu jonga haba okupa jongki ulak khlat na laong kumba khat khandai ngot ai kinong bela ti doyong kila khlat ha kajing bethai bom dynamite ha is jan jahil ha kawai ka krem ti doyong be an kabla aja manin kata kasan tarik Februari 2018 bat nakaliang kiken huan NDRF bat SDRF kidang beteng banwat ya kibrio ki baja khanang banlap yaki umentri rang ba kajala ukonrat ki sangma ula batha ban penlong ya kajing tokit ka babenya bat ban penstom tenge ya kibrio ki badan kiti ula penbenaru ya kajing irap pisa kabalong mar lailak tengka sha kilong yeng jong ki bayam bat nakaliang ki pulit kilayo ban kem ya ki arngut kitrai jong kini ki par doyong bati be an bat kani ka jingjia kala abu ka jingkli halor ka jingbam sngan ki jingma ki baap ha ki kamti doyong be an ha kathan